Kaseng Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District Unit haka jingelam jong usamla John Fisher Nongsiang President haka khatsau tarik risau kalaya kendu ya UDC rengkat kajing tho balabu bon teli kimat kibaya dei bat kajing penbet bat penbha ya ka thungkam thungjam lengba ka District Selection Committee DSC haka ni ka district habaya kran shikilat pathai khubor hadin balaya kendu ya UDC usama John Fisher Nongsiang ulaong bakaseng kawanra hadu khat nyau teli kimat jingdawa hakmat UDC baka DSC kadeban pentrekam knang baka jing thungkam thungjam lengba ka DSC kan long ka bakhuit pat ka bayat bet ya trenti shu ulaong nakite ki khat nyau teli ki mat ki bakham kongsan baka seng kalaya kran bar UDC kalong ba ki dekhot ka DSC ki deban long da ki brieu ki balanang la start amban shu thung da ki brieu ki ba jet da ki seng san perthei ban bu kor CCTV kamera ha ki jaka tho exam ban penduk no ya ka personal interview ya ki post ki baret bat banum ailat show ya ka jing thungkam sop da ki officer na ki tenat baper jong ka sorkar amshim yo jing tep na kalyang ka office jong DC lau menjur ne em ya kini kimat balabu ka KSU menta kasngi district menta kasngi awan ki DC kadin mangila ya ki jing ujar na ki samla wat kamar jam ki di sini ki sing ba alai te hadin mangila so ki jing nam kalyang ka seng dilawan banai kini ka kod jadi ban points ki bangi aji mut ya district administration pada ka DSC jadi bekerja tungkam maka mangi kini senang yo alai sibun ki jingduna jadi bekerja tungkam tungjam bat ki jing duna haki ki ibara kena kalian jongi minta kesini lawan ban ai kini points akannya tu ki points ki jadi berka jingdun kam ba ka DSC ka pendrong te ka khamtam ek ban kong ek nilai kreh jadi ke jing tungkam ki member jo ka DSC ki de bande ki nongtrei ki ba la pule ki graduate ki ba start ki bande ki kino ki political appointees kino ki khat jong kan ka seng hima sima ma kumbang I ni snap la adab sibun ki jing duna ki jing jing nam ki jing jia la jiang I ki jing tungkam lengba kini ki nangalam jo kini ki political appointees bagi la thong ek sama jungi hadin ma gilu I kene ladu jekerman bat bun nak ki samla ki wat banwan yele exam konon ta exam nam ta kini ki pus batar per ba kondak ka DSC ko asu banwan marka indon kene ka jingle siliang kira bano ka jing thung nalendat bagdor jong ki niki nangalam jo kini ki seng sima te nakaliang jungi kumkini la dawa bang ide ban nakaliang ka deputy commissioner di ban weng ba nakaliang jungu umdon kan ka bor ba le ta te nakaliang jungi sa ngaban ya syaka sorkar bandawa ba kumkini ki post ki member nakaliang ka sorkar di ban weng te kumjuro habi de betowi pat point ka don kam namar kumbang tiap ba western district di ka jong ibun ki office ba ha po ka rekasi dan kalian jungi ko aba kinu ki post ki bahap ka rikasi apa usil district kide banlong majusti kide ki khasi ki batip ya ka ten khasi hoy ngila bandon ki wiwe ki jaj bereu apa ki sug jongi hendrei ki badon kam tam kinu ki post ki ba ya kendu ya de bat ki khasi ki don kamban penrong di khasi kenapa kam kan ya bet ya jenti kunjuru kini ki jing kam tungjam kunki ad hoc ki casual nang kontraktual basis ni yakin ki por ladab sibun ki jingthung nalendan jingthung jong ki officer ki jingthung jong ki kino ki batre ha ko office tung lendat ki kum kini ru ni ladawa na ka sarkar no deputy commissioner bau deban weng bonnom ailat kum kini ki banjia yang nang ni sikmat na kalian bisi lakular simkia bau nom ailat syu ba kum kini ki jingjia ki banjia kamtam ki department fair na ki officer ngalap kumah kisneg beladab nakaliang jongi ngala komplain buat nakaliang deputy commissioner laweng itu diberi ke bahasa tungkam kem interview te mentaru gidawa nak bisi ba nde banailat kumkini ki jingjia kin jia yang kin tung lendat klem ka jing interview ne klem ka jing tip jing deputy commissioner te kumjuru khawede bat ka personal interview bila dawa ya udisi ba un persiang ban penduno ya ka personal interview habi de bertipus grade 3 grade 4 namar kumbang UI ki marks nang tei haba kisim personal interview
kabun ka max kadi napo ka personal interview bani ka written test ni ko ba kum kini personal interview dari pendu no nomor kumangi jintep nak candidates ki balai ban interview bun ki tho but ke ik ba ki jinkili ki yok kami hap tu ka post bakilai ke kum kini ki jingjang in ko asiban la la dawa UDC ba undai banweng ni ka personal interview ba nak linjung sa Syukia masih keren kini salor wede bakani ka kamu kini ka jing dawa jungi kumjuro wede bak ke kamera ta exam ila dawa nak sarkar nak di commissioner ba undai ban bu da CCTV nanti apa examin hall nanta personal interview kenang ba kipai ba ki kandidat sekila bani i ya ke jing sha la da kila nem haki haka performance jongki bakila nem ban lab ha bat kenang ba ki kandidat kin hun kam sem kumjur pai ba kini yok jisani abiang kumba klaja kini senam ngin ko asu kini ki bara bat leng ba kini ki points ki ba ngila ap menta ngit scam ba ka di sti jongi kan sa la biang ban pemi ya ki samla badai hok ban yo kam ya keju rapor nak liang jongi kum ka seng jek semua puli ni kerpat di sama wat kam wat jam jongi ba start ba puli ba pendep ki puli ba fair makim dei bandu je kerman tang namar ba kedon kijing tuna hang ni hang tai kijing bakla ni ki por bla le la don kijing tungkam ki ba bean te nang ni chikmat keleng jongi ngilong ki ba pengor bangin dan ba pi ki samla bala dan kini kijing tuna ni kijing le tu ni kijing tungkam bagdor leng ba ki politician ni ki officer keleng jongi ngi simkhia ba ngin le teng e ba ni kular ba nak keleng jongi ngin don berbor ba ki samla ba pin krakot bah pin le bah nama aku mangi jintip ba audisi menta ubna in permi no ya ka notification be de ba ka jing tungkam ya di asi te ka kermen ba pin le bah ba pin krak bah kan pin yo usok jing job